Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Way usamla khasi balatip kerteng kum u ai borlang mauli nagashnong maudu West Khasi Hills District. Hagamiat artarik uyayong arajar arpusan. Katba udang don hagajaka belajong u hagatain langpi. Kajaka kabadang hap hapo kajingya kajaput. Ulangat hagajing syak pun julor kakali hau briu balasuba baudai nakajaj menriu Nepali bat ula syak syok pen mensawru hagi pulit Asam. Ya gani gajing jala ya tu bala pentik naru daki dekot ka New Trap Youth Council Rimuliang Circle kibala lej ru bania kendo bat IT ru ya gajing to show Deputy Commissioner jangka West Khasi Hills District ban kentu ba un shimkia halor gini gajing ja kibaju jia ka hakitain kaput. Usamla Distarbor Wanyang ubadai Presiden jangka HYC Rimuliang hagajing gran bat kilat patai kubor ula ong ba usamla khasi ubalej bela syakatain langpi hakamiat jangka artarik uyayong arjar arpusan ula penyeng ya kakali jong u halangpi makoi bari hakabala ong ba uway Nepali ula penjot ya kakali klem gano gadau bat hadian kani gejingja lawan poisau in charge jangka Asam langpi anti dacoity camp yau bala kena ba ula bua jau syek hakaba ula kem kelayau samla khasi bat tap hapok kakali harengkat ka syok bat kenjat hadu ba unda mensau. Lingba ki digi jingtho bangi labu artli ki mat ki bangi layok ban persengau so deputy commissioner ki long kajing sakem ya uwei paradok parasnam jongi hangte hapolang pi haki polis jong Asam kata kalong haka arterik benai basau arjar arpsan ya uba lede bansoy kerteng he yu ai borlang moli kani kajing sakem katkum kajing lum jing tip jongi bangi layok ru ban yakren ya uni utrai kalong ba hadin ba ulawan ukulit UIC jong kalangpi ringkat UIC jong Meghalaya abas ngosi yangi kalong ba kajing poi shwa jong UIC jong Meghalaya ketiga jaka kabadon kajing ya kajia jong kini ki jaj benriu Nepali ngelabanong dan rei une ubriu jongi ulej belah ketiga senong makoi bari ba u don lang hakata jaka kumta kelami kajing yakan at breng jong kini pali ki syok ya kali jong u ba kumta u pentip se UIC jong kalangpi jong Meghalaya ulawan UIC jong kalangpi hakte jaka ndrei ka basungsi kalong ba u kemsim kami u pentip penban sya upulit lani UIC jong Asam da hadin ba une UIC jong Asam uwan hakte jaka da kajing bu ajau sya katkum kajing yathu jong une uba syakam kalong ba ukem beja nalenti bat utap sekali hadin bola tap sekali une UIC jongi u ailat bu untap sya kakali jong kini pulit Asam hapadang kajing bu aj da hadin bola poi sathanat halinti kila syok kila syok kila kura katkum kajing yathu jong barandan la poi thanat ru ki syok ki kinjat ki juti ki ba ki banap tekumta ula mensau na ki kinjamet bat ki lebong ki khowa te kumta na kaliang jongi ngis ngodiau sikade ya kajing plot bor na kaliang jong ka Meghalaya Police Department une UIC jongi nangte na polang pi pada umlap ban but umlap ban yada ya kani kajing jia jong ni paradok parasnam bat kumta ngila page ru ya ka medical report kalong ba hadin bu ulawan ban check up kalong sya ba ula mensau na kikinja lebong bat kinja khowa berkamet ru kumju tedin halor kata kanong rim bangi ngis ngosi ban yo sngu ya kum kini ki bara kata kade ka poin ka baningkong ba ka poin ka ba arkli une IC jong ka Meghalaya umnut ban simkam habajia hangte posnong ko beri ong ngakat jing katkum kajing snguthu jongi ka seng kalong ba ong ba kade ka snong ka ba song de song snong ra ki khar Nepali tenrei kani kajing je hau arfan ri tarik benai baspo arjar arpulai ya arngut kibreu ki jongi hangte posnong nong dron para une upulit jong ka Asam ya wan ban kem kini kibreu jongi nomar kumbang itip bangi ngimdon kindon ki an ki jing persya ya ka jing bamdo badi ka jing khayi masi tenrei ki wan kem une upulit jong Asam uan kem nanong dron para kani kanong dron para haudu mentaman ngitip ba kani ka sinong kadang don ka kti ka mon ka kti ka diang banya trei banya don menta bat ka jela ka jungi hadu ki kam thebut hadu ki kam baro ki kam ya ka roi ka par kidang yo hi na ka jela jungi te balai pada ka penlong ba une pulit jong ka Asam unut ban lek kem ki bru jungi nang tei na ka sinong bat ujungi pada umnut ban la hakin ki sinong ba syong ki jaj benriu Nepali bat hakane ka sinong nong dron para balai kem ki bru jungi pada ki basung sinong daki parlog garo
de halor kata kanong rim bangi kum kaseng ngida snguk ngida kwa ban banjur lingba ka police department jong ka West Kasil district bakin ken betha bakin treya ka kam om ban shu wan pertuling tang ki jaka ki ba suk ki ba jaka ki ba sengai te nrei ngila ban ong bal jin la da dei ba kini ki briu jongi nang ni namiglia jongi lingwa ka police department ki pha ban pertuling sakite ki thain nuwa para nong drone para kam phaduli ter kum tu kan dei ka jing sengai le se ya ka yat ka yang jong khun snong jong ka dong ka thain ka jongi numar ba ngilap lada kit tang ya ujhur ki kam lada kit ya ki ding thang ro ki kam lada kit di usiap ro ki kam lada kit di umau ro ki kam kai kan ne lada kim laban pen be ya kan ne kumud nakaliang jongi ro ba ni kran ka basai ba kimi siap kimi mau nak tu ka jaka kimi hina jaka jongi lada kim laban kim laban ya pen be ni direct ni laban ong ba ni kam mi ki bru ki bomde ki paradok prasnam ki jongi lan ki ache garo ba ya ki yang nang tu ringi ngiru ngi kumbale kini ki we ki jeg benriu ngiru ngi haban la ni ek tangi kran be jaka basai nyem dei bangi ikwa ban penmi ikinu kinu ki jing klumar ringi sungthu ya kan ka jing yaisa i jongi na ka por ka jing sa ban ben ki bru jongi ka penlong sat siangi bar ka ju ka por ngi ka pat ru ba nakaliang jong udip ti commissioner un pen sngau sa ki board district Kamrup jong ka Asam bakin ken betha yu te OIC la de ulai duty unlai haga jing pangat dei ba unlai duty da ka jing buaj namar kum baang kum nu on ya lam ya ka ken hun haga jing buaj baro ki lada unong ya lam ulong ubamat la baro kinong but kin hablang sa kathliu te kum ta ngi kwa bar ngiwer sa sisin khamtam ya ki paradok parasnam tongen long ki ba pikir bat ngin long ki ba yateli khnang bangin la ban radung khong ki jing e jong kate kadong kathai